Ha ka jing yai lenti jong ka seng ban le shalong sha ka jaka sha thangan uba arden ban ai ka jing kershan ban dawa ban bet na ya ka job reservation policy hne ka si kalai phoi tarik u jamang arajar ar phulai ha ka jing yai ki jar jong ki hamar ban poya khamat ka yeng khrap sau MLA kamai rang constituency uba met ba lingdo na kalyang jong ka seng kala yeng shwa shipang ban le ban kan tu yo ba met ba lingdo ubadeiru president rang ba ka seng UDP baha ka jing yakran yak reservation policy block khada ka sarkar omre ban kran baklai uthli henre ban kran ya ka jing shisha ka seng kala mahamru baladau MLA jongki kran AA halor ka reservation policy kan sa mi jing yakhi ka bajor hapo ka mairang constituency Amnia korban down reservation policy reservation policy reservation policy ngidawa Imslam kajai berima Imslam kabri mitra Imslam kabri mitra Imslam kabri mitra